ka jing shakta jong ki jing thung jing tam ha ka pen tha yam kham tam e ya ki jing thung pa ki rap ha ka ayam talang kum motor kajor bat ki we ki jachur ngila sedang la kumbalai snem e ngila persang managem da ki dawai na agriculture bat horticulture office Henry ki syarap tang malumala ong ki nongram wala kataru ngempat dadu nong e ngidang yo nong hi malumala. To banen jor bat kini kistem balak dep la kumbalai snem e mentangi rep hidu nong namar balai ba kidon kini kenyang ki bawan makta e ki wan ban pam nang tada kajing penjot jong hemba jong kani kamariang kabawan ki kal e katuka hakapor yo no kum kitu ki balong kum uyo jin hau upum lo kendau ubawan man kata ya kani kajaka kani ke iria jongi na kata kadau uni uyap stem no kumne o kamut ba lada uni ulo kendau utap urban kamut kini ki motor ki yap stem oh kamut ha kabaya ha bakalong kumni lada aida wai kalong ni kamlong kadon kajing yarap khendia tang ba kambuan te kamdan pe kajing yarap ngilawat kajing yarap na ki horti ki lawan ban pej ini ki ho jongi tang ba kamda yarap than hadu kata kadon hi kajing yarap tang ba ka long ban ya ka den nu jot ba kistem bal alete long la kam de katne haba phila rep katne katno try phila baniyo kamai hakasi ayom nakan ne kajing rep kajor jopi o motor ngan ong to iya kata te kadon hala kajong kas nem namar ba metang i bak kata kumne kadon kajing penjot na kamta kani kamariang te ngemla ban ong namar kala kata syaba palat kan kajing stem jadi jihur na kata kadau ngi nem katrai bangi ngem dayo nong hadu kata ti karno phia di si kilo to kini ki balak lej di shwa kamut kidon ki balak lej di ruko langi te dang ya khaj kumne dengan patep kane te ya san spa sejurang dang ya hi tarai oke nanta kini ki kajor pat habuna yu phia food ya klong kini kajor hau benai Januari benai April hadu try kalau long banyak ti kador jo kajor bat jong motor kaya pernem kaya per katno motor sekilo kasyong hakayo namar katkum kajing ya jong kayo tingiru kum kinong rep ngan apa je katkum kador jong kayo to hadin bangalayo bane keren bat kini kinong rep ngaso thu syai ba lada kadai ka yom makamariang ka kta kadon kajing kta kamariang lamba ulo kendon marhaba urban ulo kendau kini kijing tung kiyap stem bat kidon ru artat ki ya kenyang ki baju bam ye kini ki motor ye kini ki kajor haba kila kilung kumne nakali yang jongingi so don kam ban pensengau sia ki bor bahalor kam tam sia ka sarkar sia ka agriculture department ba kan so bahalakum nukum no ba haba kidon ki bakum kini ki jingjia jong ka jinglon shop kamariang bat ka jingbam ki kenyang kadai ban sina da ka polisi thamai polisi trekam ka ba thamai da ka babu ya kinu ki insurance lane kijing subai lutsan da tang ban yarap ya kinong rep markini kinong rep kidai ubudlum jong kayo kakot ubudlum jong ka
kamai kaji kai pateng hapo kajela. Nambar kata lada leng kabala ngiso bahaban kerpat ya ke sorkar makan pai kemat lem sia kene ka jaka kan namar kene ka pentau yap kadai ka bentarep ka bahe tam hapo kajela bat kadai ru kum ka pliang ja jong ki bun phau tuli ki sinong ki badon na kene ka than namar kata la idon kam baha kene ka jaka ngin donno ya ki nala ki babyang hoj warla lang ba kendau ngimla ban penbit penbiang ya ka namar ka jing kta jong ka jing tua ka jing hap kendau hanrei kat kum ka nyuyaj ka por ngila idon kam makin donno da ki pipeline na ka telong na ki jaka den ya ka ban penbiang ya kini baro kini kilong karep ki jaka rep ha ka ba kini kinong rep na kini kisnong bar sodong kini jaka ki penlong ya kini ka jaka kum ka pleng ja te ngi da ai kublai sibun ban ngi sengu ya ki bor bahalor lada kin pet berkin pak matlem sya kane ka pentau yap ka balong ka we ka pentarep ka ba hetam ha ka jela kublai sibun